ki kubor na ka shlem jong unong san hima. Lesi kala bandai kasin kabaningkong kaba ngi kum kaseng kinong rep ngini oban keren ya kapang lane ka subjek hakabede bat kene katnat jong karep karyang hoy dang hakini ki kendiat benai baladet ni jupelong kini ki training namanta ki khun jongi kinong rep ki balik school kumno bakin pulero hakabede bat kumno ban rep ban riang nalor ki kot kisla te ka daw ka bala penlong yangi kum kaseng bangin keren hakabede bakane subjek jong katnat puleo puti kadai halor ka report ka lani ka kaipot ka badang sien bala penmi da ka sarkar India ka bala tip kum kata ka performance grading index hakaba ka peni ba ki infrastructure lani ki facilities hapo ka jela mekhalia ka dunabha hakabede bat ka pule ka puthi te hangni ka kta hamat bet yaki khon jo ki nongrat gi jongi namar ki babun hi ki facilities lani ki lani infrastructure kiba peni kat kum kani ka jinghyar ka pule puthi hagani ke jela ke jungi infrastructure ki baduna hi ki deish ki nong gendong bat mano balik school hagini ki jeka nong gendong ki dei ki khon jo ki nongrat ki jungi kumta lengba kani ka report ni kwa ba ka sarkar kamdei ban kensting halor kani ka report lani kamdei ru ban ong ba kani ka kam politics Henry kini ban simkhya ya kene ban penbha hakabede kita ki infrastructure lani ki facilities ki bala kadau lengba kane ka report khnang ba ki khun ki ti jong ki nongrat ki jungi ki ba pule ki nong gendong kini yo e ka pule puthi ka ba bha hoi le se lada pi ong hakini ki jakasor ki karukom pule le se kan khambyang ki facilities lani kita ki infrastructure Henry habangi pe haki nong gendong khamtam kini ki school sarkar kalong ka ba shisha hakaba teng teng wat ki school building ru kimbyang nangta kiwi ki facilities kum ki madani le kai kiwi kimbyang te hangno kan kiu kata ka pule puthi nalor kataro ki don ki school jingni school sarkar haba tang we no hikai ro ki don ki bakum kita ro ki don te kumno umla ko ban ko bari kata ka jing hikai jong ki baro ki kelas te kane ka kalapen hiar sisai ka pule puthi te kumta ka sarkar ka di ban simkhya lor kane habang ni kran pat ya ka overall education nakamta ban kentiu ya ka pule puthi hi haka jela baro ko wai kum ka seng ngisngo ba kadairu ka jingkir kli jong ki kimi ki pa jong ki nong hikai bat kum juro kum ka imlang ka salang hoy nakaleng jonga shimet hi ngalong kum ne kum bangelong dei namar ba ngalayo kniat kensot ke jingnang ka jing step tenga kwa ye kaban ai kublei ki nong hikai namar ba ngalong kum ne kum malong dei lembah ka jing yo jing hikai lembah ki nong hikai ki jonga bat kum juro ngakwa ban kentu ye ki nong hikai kin simkhya ya ka kam bat khamtam ki nong hikai ki don ka bentar ka ba krau ban gai lani ban ai jingmut ikinong ki ya ki khna school hakano ka benta ka baki ki don jing tebet bat kini bat simkhyar kam ka bala pensiat haki namar ki don ki khap hakaba kinong hikai school khamtam ini ki kai school sarkar teng teng ki ai officiate no haki wei pat yela de ki train no ka wei ka kam kani kan nomlong kai ki de ban simkhya ya kata kam kumba phila simkhya kumba phila simkhya ban kentiu ka pule puthi ka jala pinang ye penbha shu ban ai kublai ye kane ngitip bab kinong hikai ki kendu jing ki babun kiliang rei kinong hikai ki don ka benta ka bakrau ban ina ka benta ka bit ka biang ban ti ka human development juki khun ki ti ki jongi hoi nalon kata ka jing ki kli ka don ru haki kimi ki pa pi ni kum ki kimi ki pa teng teng haki thai nong gendong menta ngela kami be rei kum haki por ba man shwal ni ni ki nong gendong ya be pan ban haki kam ki jam haka rep karyang hoi kerap karyang kolong ka bakongsan ngakwa roban kentu ye ki kimi ki pa bakin kentu ye ki kunti ki jungi bakin pele jingmut haka pule ka puthi pi habangi pele jingmut haka pule ka puthi compare la dang yo kam yo jam breu balanang lastan ndaw le pai biang haka rep karyang kania per sibun naw tu nong rep ubat duna ga jingnang ka jingtep te compare kum ki kimi ki pa ngi ban kentu ye kun ki jungi bangin le pele jingmut haka be dai bat ka jing pule ka puthi ka don ro ka benta pi kum ka imlang ka salang ka jongi ro kum ka imlang ka salang ru ngiri banya keren ngimri ban chus ngap ja bede ka pule puthi mar kum ka imlang salang ri don ka benta ban kentiu phi habangi phai hagane ka jela ki jungi ngiduna bha kini ki khasi ki ba poi se ki IAS lani IPS teng teng kum ka jai mri ru ngimju ya keren haji sha kala don kame ka awareness ka ba biang tam se ki khna school khatam ni gendong teng teng ni syukut no ban ong syuhun tang ban lek school bat pendat ki college ngimtip bagi don ki exam baper kum tangi di bandon ya ka awareness ka babiang
ila ni ka counseling nam taki khana school jungi baki don ru ki competitive exam kum ki IAS IPS haka India bat kum juru ki MCS MPS haka ni ka jela ka jungi tingi di banya khun ke nya kini teng teng fi ka don tang hakikat to ni ki family ki papoi kum hakini ki IAS IPS mar le se gitu ki family ki don kila don jingnang jing start ila de ki hikai ro ki khun ti te nakleng jungi kum kasangi ko ba hasalon sarhi kandon gajingnya keren ya kene kapule puti kenang baki kun seno gendong ro kinya be ken kita ki ke competitive exam kenang ba makiro kinyo ban kio pi kam da dei ba ki bi rei teng teng gajing duna hakane ka counseling la ne ka jing beten lenti de ki kimi ki pa la ne ki wei pat ki bala kham tem te ka pelong ki baki nom yo la rei la da kum ka society ki melang salang ni keren lo kan ya rap shibun te hoi nakleng jungi hi kum ka seng sajisin ingat scam ban lengba kane ke report jong ka sarkar India ka sarkar jela kadai ban shimkia bat ka jing duna haka katkum kane ke report ka jing lack haka infrastructure bat ka facilities kane ka present government bat kumjuru ka previous government kya ban shimlang ke jing kitli namar ki infrastructure kimla ban sujia la se haka shisnem lane kumta haka snem ri kadai ban long ka plan ka babiang kini ka government boro ka pamenta bat ka balari bru kini ban shim kitli haka baga jingduna ya ki facilities bat infrastructure ka jela ga jungi bat ngi scam banang ne shikman ga government kan shimkia kanang bang nyu I baga jela kan yo biang ya ta kanam ka bang ngi ladon kum ka jela me khalia kata ka education hub jung ka north east hi barok away bat kum ka nak bat hakari hi barok away te nakleng jungi kum ka hills pamainian ga kenturo ya kini ki leaders ki jungi banang ne shikmat haba ngile chiki meeting jungi nora ngi ban kran ro haka be de bat ka pule ka puti kanang baki kun ti jungi kini ya batch ka jing sya ke jing pule kawai ke kot ke babha kawai ke kot ke badon jingmun kan penkela ya uta unong pule bat kan wanra ro ya kelawai ke bapranai jong ta unong pule kalau don kam ya ka government ro wat bangin bu ya kini ki library haman ne ki jikanong kendong kenang bukan don kata ka reading habit jong kini ki kena jong kena kamtang nong kendong kenang benginyo iki kuat baper bakila banyak compete iki exam baper kumbang laong ma teng teng ki habang imyo iki kuat ro kalong ka bae iki kun ti jungi bakin kio te habang idon iki ni ki library iki jakanong gendong kan pelong iki bakin la banyak kun iki ni ki competitive exam baper tengai skam mana kani ka lembah kani ka report kan long ka jing pli iki kmat jung ka government bakam rei ban insting rei ka di ban I priority education ha kani ka jelahi barok koi